kasla perthai ngampat lap shisha kajing ik met bat men sim kum ime ipa nadu ki por banga dang rit hadu ba menta shisin ru ngampat shamba ki isi yanga langa bit langa duna ru kim thau yanga langa klet ne nga bagla ki chu map yanga hadu kat ne krau ka jing i jong i me i pa tang shi sin ru kim chu pep ban yai i yanga mei te i mei ha ka per thei ba ik ma phi yanga hasla perthei pa te pa bab sayanga kupatre shitam ma phi te pa ban sil ku yang ngam la shu shisha shu kan I usir neng kong ki kan mau yanga na chân thia ki ki pen stand ban pen biang yanga jati fin hap la ki pen thep bat khok mat ki pen yan shar school ki pha lek pule bangan nangan start teng teng ha jing tray shi tom ki ju chau mat na mar jong ki ding pen kyang len ti ba khang lat wala jing e ki kya ki shon ru hala di ki kun Henry dak mat pu sam ki yang aki pen hun mei te I mei ha ka per thei ba ik ma phi yanga te mei om dan shu hasla per thei pa te pa bab sayanga kupatre shitam ma phi te pa ban sil kal yang ngam la shu shisha mentanga ken mau nga jau ki umat ba dei tang I pa I mei hi ki ba perkhan ya long ran yang nak chat ha kli bara bor ki juk mi banduk men to ya nga hi ki sneng ki pen I Henry pat bun sin hangi ki khun ngis nu thu bakla ya I pa I mei ngim khen ngi juk deu thala la kis neng ki khau ki pen I ru bun sin ngi ai nia hang ne king ba pai do not jong I mei I pa mei te I mei ha ka per thei ba ik ma phi yanga te mei om dan shu hasla per thei pa te pa bab sayanga kupatre shitam ma phi te pa ban sil kal yang ngam la shu shisha sil kal yang ngam la shu shisha